Ka burom bad ka jingnguh ngi ai sha U Blei ha kiba jrong tam eh. Ka step kaba bha bad kaba kmen ïa phi baroh kiba ïeit bad sngap ïa kane ka channel jong ka Good News TV. Ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba thiang tam jong U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist uba U Trai. Bad ha kane ka step nga kwah ba ngin ïa puson lang shaphang kawei ka bynta, bad kata ka long ka jingbuh jingkynmaw ha bneng. Don kiba pyrkhat ynda poi sha bneng yn ym kynmaw ei ei shuh shaphang ka jingim kaba ngi im ha kane ka sla khyndew. Kaei kaba ngi leh, kaei kaba ngi kam, ym lah ban kynmaw shuh. Hynrei u nongïathuhlypa u Malakhi ha ka kitab ka jong u u thoh kumne, ha ka lynnong kaba 3 ka dkhot kaba 16. Bad la thoh ïa ka kitab ka jingkynmaw ha khmat jong u ïa kita kiba la sheptieng ïa U Trai. Kiei kiei kiba ngi ïa shem ha kane ka pyrthei, kiei kiei kiba ngi ïa kynduh ha kane ka pyrthei, ki jingjynjar ki jong ngi, ki jingïam ki jong ngi, ki jingud jong ngi, ha ki jingpang, ha ki jingshitom, bad ki jingduwai ki jong ngi kiba ngi phah sha U Blei ha ki por jong ka jingjynjar ka jong ngi. Kynmaw, kim long kiba lehnohei. Kim long kiba lehnohei ha khmat jong U Blei. Bad khamtam ïa kita kiba sheptieng ïa U Trai, kiei kiei kiba ngi leh ha pyrthei kin bud ha ki jingkynmaw jong ngi ha bneng. Ynda ngi poi sha bneng, ngin dei kijuh hi ki briew. Ym dei kiwei pat ki jingthaw. Ngin dei kijuh hi. Na ka bynta kiba ngeit, kita ki jingleh jong ngi ha pyrthei yn sa bishar ha ka akher ka sngi, ha khmat ka khet bishar U Khrist. U Paul ha ka shithi kaba ar sha ki nong Korinth, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 10, u ong kumne: Namar ka dei ban pynïeng ïa ngi baroh ha khmat ka jingshong bishar U Khrist, ba uwei pa uwei un ïoh pdiang ha lade ïa kita kiei kiei ruh ba la leh ha ka met jong u, katba kum kita ba u la leh la bha ne sniew. Baroh ki jingleh ki jong ngi, kaba mut la ki long ki jingleh kiba bha ne ki jingleh kiba sniew, ki long ba la buh jingkynmaw ha ka hima jong U Blei. Kiei kita ki kam kiba ngi leh, ki kam kiba ngi trei, ki kam kiba ngi leh, ki kam kiba ngi ktah, la ki long ki kam kiba bha, kum ki kam ki jingleh isynei ïa kiwei pat, ka jingleh bha ïa kiwei pat, lane ki jingshakri ki jong ngi kaba long ha kaba rieh ne ha kaba paw, ki jingshakri ki jong ngi ïa U Blei ha kiba bun syrtap, ha kiba bun mynta, ne wat ki kam kiba sniew, ki kam bymman, ki kam kiba ngim poi pyrkhat ba ngin leh, hynrei ngi kum leh. Ki kam kiba sniew, kiba U Blei um sngewtynnat. Ne ki jingkren ki jong ngi ha ka ktien ka thylliej ka jong ngi, ha ka jingïakren ka jong ngi bad kiwei pat, ne wat ha ki jingmut ki jingpyrkhat ki jong ngi ruh. Kiei kiei kiba ngi pyrkhat, kiei kiei kiba ngi mutdur ha ka jingmut ka jong ngi. Nangta wat ki jingduwai ki jong ngi ruh, ki jingud ki jong ngi, ki jingïam ki jong ngi, ki jingkhuslai ki jong ngi, kine baroh kiei kiei kiba ngi la leh ki don ha kata ka memory ka jong U Blei, bad ngim lah ban buhrieh na u. Ka jingbishar U Blei kan long ïa baroh, la kiba ngeit ne ki bym ngeit ruh. Ïa kita kiba ngeit kan long ha kata ka akher ka sngi ha khmat ka khet bishar U Khrist. Hynrei na ka bynta ki bym ngeit kan long ha khmat kata ka khet ba lieh ba khraw jong U Blei, ba la thoh ha ha ka Jingpynpaw ka 20 lynnong, ka dkhot kaba 11 haduh 15, ha kaba la thoh shaphang kata ka jingbishar ba khatduh. Bad hangta yn plied ïa ka kitab ka jingim bad jar ïa uba ym shym la shem ba la thoh ha kata ka kitab ka jingim, la bret ïa u sha kata ka pung ka ding. Katno ka long kaba sngewshyrkhei ban pyrkhat shaphang kane. Katno kan long kaba kordit bad kaba lehnoh ei kita ki jingkmen ba shipor jong ngi ha kane ka sla khyndew. Hynrei katno ka jingkmen lada ngi, haba la shem ïa ka kyrteng ka jong ngi ha ka kitab jingkynmaw jong U Blei, u ban ong ha ngi ban rung sha kata ka ri jong ka jingkmen bymjukut. Ainguh ïa U Blei ba u la phah sha kane ka pyrthei, u la phah sha ngi ïa U Jisu Khrist, U Khun ba tang marei jong u, ba un long ka kuna na ka bynta jong ngi, ba da u ngin ïoh ïa ka jingim bymjukut. Ka nonghabneng ka ap ïa kita kiba ïeit ïa u, kiba im ka jingim kaba bha, kiba kyndiah noh na kiei kiei ki jong kata ka pyrthei, bad kiba ïai beh ban poi sha ka thong ban ïoh ïa ka pansngiat ka burom. Kaba sngewtynnat ka long ba U Blei um ju klet ïa ngi bad u buh jingkynmaw ïa ngi ha ka kitab jong u. Ma ngi ki briew ngi lah ban klet ïa U Blei ha ki por bad ki khep ka jingim jong ngi, hynrei U Blei te um ju klet ïa ngi. To ngin ïa duwai. U Blei bad U Kpa jong ngi uba ha bneng, ngi wan hajan jong me ko Trai ban ainguh ïa me, namar me long U Blei uba ïeit shuwa ïa ngi. Ngi ainguh ïa me ko Trai ba me phah ïa la u Khun sha kane ka pyrthei ban pynim ïa ngi ki briew kiba pop, ki briew ki bun tang ki jingduna suda, kiba ngi ngim lah te Trai ban jop da lade. Hynrei Trai ngi ainguh ïa me ba me isynei bad me phah ïa la u Khun ban pynim ïa ngi. Trai ïarap ïa ngi ba ka thong ka jong ngi ka long ba ngin leh ïa kiei kiei kiba bha, kiei kiei kiba don burom, bad kiei kiei kiba dei ïaroh ïa ka kyrteng ka jong me. Namar Trai, ka ktien jong me ka ïai pynkynmaw ïa ngi ba me, me kynmaw ïa ngi wat la ngi klet ïa me. Trai to isynei ïa ngi bad ïarap ïa ngi ba ngin ïai kynmaw ïa me ha ki por baroh jong ka jingim ka jong ngi. Ha ka kyrteng Jisu Nongpynim Nongsiewspah ngi pan ïa kine baroh, mynta shaduh ki bymjukut bymjukut ruh. Amen.